Shisha ngi ha Shillong ka la khapngiah bha mynta, ka surok hooid ngi ïathnum na ka sngi sha ka sngi ba ki kali ki la nang bun bad ki scooty ki la nang bun, ki briew ki la nang bun, hynrei ka lynti pat ka sah kumjuh. Lada ngi kren ha kawei ka liang ban ong ka sah kumjuh, nga kynmaw ha kane ka por ba dei tang U Blei pleng uba sah kumjuh. Hynrei ha U Blei kam ju long kaba khapngiah. Ha U Blei kam ju long kein kata kaba khim. Ha U Blei lada phi wan ka lynti ka jong phi ka long beit kaba kylluid. Ha U Trai lada phi wan, phin ym sahkut sah hajuh kumba sahkut ka kali mo, ka dheng kali ngi ju ong. Lada phi don ha U Trai, phin ym dheng ka jingim ka jong phi. Ka jingim ka jong phi kan long progressive. Te dei ta U Jisu u ong, Ïoannis ka lynnong kaba 15 ka dkhot kaba 16 u ong, nga la jied ïa phi, phi phim shym la jied ïa nga, nga la jied ïa phi, ba nga la thung ïa phi ba phin long kiba ïai leit bad phin long ruh kiba seisoh, ba ki soh jong phi kin long kiba ïaineh. Kata ka dei ka jinglong ka jong U Blei. Lada ngi bud ïa U Trai, u ong ba nga la thung ïa phi bad phin long kiba ïai leit. Pleng ha U Trai ngim sahkut sah hajuh. Ha U Trai kam don kata ka jingdheng kaba kynja mynsiem. Ngi ïaid, bad haba ngi ïaid ngi nang kiew ruh. Dei ta ka Salm kaba 91 ka dkhot kaba 14 ka ong, namar phi la buh ïa ka jingïeit ha U Trai. Te dei ta U Trai u ong ngan pynim ïa u. Bad namar ba u la ithuh ïa ka kyrteng ka jong nga, U Trai u ong nga kumta ngan kyntiew shajrong ïa u. Ngan kyntiew ïa u shajrong. Kaba mut haba phi don bad U Trai, ka don ka jingkyntiew na U Trai. Bad haba phi don ha U Trai, phi ïeit ïa U Trai, ka don ka jingpynim pleng na U Trai. Te dei ta ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada phi don ha ka jingjynjar, u ong ngan don ryngkat bad u, lada phi kang, phi ïam ha u, U Trai u ong ngan sngew ïa u, bad u ong U Trai ba ngan pyndonburom ruh ïa u. Bad u ong ngan pynhun ïa u ruh da kaba slem ka rta, bad ngan pyni ha u ïa la ka jingpynim. Ba kata ka dei ka jinglong kaba U Blei u leh ïa kita kein kiba don ha U Trai. Bad nga ngeit lada phi don ha U Trai, ka jingim ka jong phi kam long kaba dheng, kam long kaba sahkut sah hajuh. Lada phi don ha U Trai, shisha ka jingim ka jong phi ka long ka jingim kaba sngewtynnat, kaba kmen. Te dei ta ka ktien jong U Blei ka khot ka ong ïa ngi, to ngin kmen noh ha U Trai la ka sngi, te nga ong pat to ïa kmen. Lada ngi don ha U Trai em, ka jingim ka jong ngi ka long beit kaba kmen. Bad kane ka sngi ruh ka long ka sngi kaba U Trai u la buh, ong ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa kmen, ngin ïa shad kmen. Lada ngi don ha U Trai em, kane ka sngi ruh ka dei ka sngi ba U Trai u la buh. Lada ngim don ha U Trai, kane ka sngi kam dei U Trai u buh. Te ka mut ka don ta ki jingjynjar, ki jingkhuslai, ki jingeh, ki jingïaleh ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei haba U Trai u buh ïa kane ka sngi, haba ngi don ha U Trai, ngi ïoh ïa kane ka sngi ka jong U Trai. Te dei ta ngin ïa kmen, ba ngin ïa shad kmen, ong ka ktien ka jong U Blei. Shisha ka ktien ka jong U Blei ka ong, kaei kaba U Blei u leh em ka long ba phylla sha ka khmat ka jong ngi. Lada ngi ïaid bad U Trai, lada ngi im bad u, lada ngi shakri ïa u, lada ngi ïeit ïa u, shisha kiei kiei kaba U Trai u leh, shisha ka long beit kaba phylla ha ka khmat ka jong ngi. Namar ngi shakri, kumba nga la ong ha kato ka sngi, ong ba ka ktien jong U Blei ka ong ba ngi shakri U Jisu uba phylla. Ka kyrteng ka jong u ka long kaba phylla, bad dei ta haba ngi shakri uba phylla, ngi i shisha ïa ka jingphylla ha ka jingim ka jong ngi. Namar ba ngin ym sah kumjuh, namar ba ngin ym neh kumjuh, namar haba ngi shakri U Trai ka don beit ka jingkyntiew, haba ngi shakri U Trai ka don beit kata ka jingpyndonburom ïa ka jingim ka jong ngi. Te dei ta haba ngi don bad U Trai, ka dohnud jong ngi ka kmen, bad dei ta haba ka dohnud jong ngi ka kmen, ka long ka dawai kaba bha. Ka long ka dawai kaba bha. Te dei ta haba ngi don ïa U Trai pleng, ngi don ïa ka dawai kaba bha. Bad haba ngi don ïa ka dawai kaba bha, kaba mut ngi ïoh ïa ka koit ka khiah, ngi ïoh ïa ka met kaba sting, kaba koit, bad khamtam eh haba ngi koit ngi khiah, ngi ïoh ruh ïa ka rta kaba kham slem. Hynrei haba ngi sngewsih, haba ngi khuslai, kata ka nang pynlyngkot ïa ka jingim ka jong ngi. Te dei ta haba ngi don bad U Trai, nga ngeit un pynhun ïa phi da kaba slem ka rta, ba un pyni ïa phi ïa ka jingpynim. Te dei ta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, wat nym pyrshang ban ïaid hi da lade, wat nym pyrshang ban sngewlah hi da lade. Te dei ta kane ka sngi U Trai u don ban leh ki kam ba u don ban ïarap ïa phi. Ta ka daw shu khot kyrpad ïa U Trai. Ka Baibl ka ong kata, na u Jeremiah 33 ka dkhot ba 3 ka ong, to khot kyrpad ïa U Trai te un sngew ïa phi, ba u pyni ïa phi em ïa kiei kiei kiba khraw, kiei kiei kiba phylla, kiei kiei kiba eh ha ka jingim ka jong phi em, ïa kaba phim pat ju i mynno mynno, ïa kaba phim pat ju ïohsngew mynno mynno. Lada phi khot kyrpad ïa U Trai, un leh ïa kata ha ka jingim ka jong phi, un pynkhiah ïa phi ruh. Ong da ba ngan ai pat ka jingkoit jingkhiah ïa phi, ngan pynkhiah ïa phi, ong U Trai. Te dei ta lada phi khot U Trai, U Trai pleng u sngewbha eh, u sngewtynnat eh. Haba phi khot ïa u un wan beit. Bad haba u wan un leh beit ïa ki kam bah. Ym dei tang u shu wan ban shu peit tang la ki khmat, hynrei u don ruh ban leh ïa ki kam bah. Te dei hangta kane ka sngi nga kwah ban ong ïa phi ba U Trai u ïeit ïa phi, ba U Trai u don ban leh ïa ki kam bah ha ka jingim ka jong phi. Ba nga ngeit, wat ai ba kane ka sngi kan long ka sngi kaba thylli. Wat ai ba kane ka sngi kan long ka sngi kaba khapngiah ïa phi. Hooid, ka pyrthei shisha ka kylluid mo, ka lynti jong ka pyrthei ka kylluid, hynrei ka dei pat kaba khim pleng. Ka don tang ka jingdheng beit, ka sahkut sah hajuh, ka jingim ka sahkut sah hajuh. Te ka daw lada phi ïaid bad kane ka pyrthei ka shu i kumba ka kylluid, hynrei phin sahkut sah hajuh. Hynrei ha U Trai phi i beit kumba ka khapngiah, i kumba ka khim. Hynrei phi ïaid bad U Trai ka lynti ka long kaba kylluid. Te dei hangta nga sngew ïeit ïa phi ba nga sam ïa kane ka khubor kane ka sngi kaba mynta, bad nga ngeit ba U Trai un nang ai bor ïa phi ba phin nang lah ban long ki briew kiba shakri ïa U Trai, kiba ïaroh ïa U Trai, kiba pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Bad ki briew shisha kiba shakri ïa U Trai, namar ba kan ym don kano kano kaba kham best ha ka jingim ka jong phi, lane kano kano kaba kham kordor em ban ïa kaba phi shakri ïa U Trai. Te dei hangta nga dap da ka jingkmen ha kane ka sngi kaba mynta. Hooid, ka surok ruh ka la dheng biang, ka la block biang. Hynrei ainguh ba ha ka mynsiem ka long kaba kylluid. Ainguh ba ha U Trai ka long ka lynti shisha kaba tuid, ym dei kaba sahkut sah hajuh ne kaba lang sah hajuh. Hynrei haba ngi don ha U Trai ka lynti ka kylluid, ka lynti pleng, ka sngewtynnat. Ba kan ym don kano kano ka jingdheng kali ha ka jingim ka jong ngi. Ka mynsiem jong ngi kan ym dheng, kan ym sahkut sah hajuh. Hynrei U Trai un kyrkhu ba ngin nang lah ban ïaid ruh na ka bor sha ka bor, na ka jingngeit sha ka jingngeit. Ba ngin nang lah ban ïaid ruh na ka jingjop sha ka jingjop. Ba ngin nang lah ban ïaid ruh na ka burom sha ka burom. Ba dei U Trai uba pynkylla ïa kata. Ba dei U Trai keiñ uba ïarap ïa kata. Ba dei U Trai uba leh ïa kita kiei kiei kiba phylla ha ka jingim ka jong ngi. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, wat nym duh mynsiem, wat nym sngewkut lad. Teng teng ha ka jingeh jong ka jingim ki wan ki jingpyrkhat ba ngan shim noh ïa la jong ka jingim, ngan leh noh da kumne, ngan leh noh da kumtai. Kiba bun ki rukom pyrkhat, hynrei lada phi leh hi da lade em, phin ym poi shano shano ruh. Ka dei kata, ai lad ba U Trai un leh. Bad haba u leh U Trai, ka don beit ka jingbha ha ka jingim ka jong phi. Haba u leh U Trai, ka lynti ka don beit. U Jisu u ong, nga long ma nga ka lynti. Phi khim ka lynti katno katno, phi jynjar katno katno ha ka jingim ka jong phi, U Jisu u ong, nga long ka lynti. Un plie beit ka lynti ïa phi. Un long beit ka lynti ïa phi. Bad shisha nga ngeit ba U Trai un nang kyrkhu ïa phi, un nang pynsleh ïa phi, un nang ai bor ïa phi. Bad nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi. Ba nga da ngeit ïa kane ka sngi, ka sngi ka long kaba kmen, kane ka sngi kan long ka sngi keiñ kaba dap shisha da ka burom. Kane ka sngi kan long ka sngi keiñ kaba dap shisha da ka jingkmen bad da ka jingkyrkhu keiñ na U Trai. Bad nga ngeit ba U Trai un nang kyrkhu ïa phi, un nang pynsleh ïa phi, un nang ai bor ïa phi. Te dei tang nga da duwai ba kane ka sngi kan long ka sngi ba U Trai un kyrkhu ïa phi ha ka koit ka khiah ka jong phi, ha ka ïoh ka kot ka jong phi, ha ka business ka jong phi, ha ka kamai kajih ka jong phi. Ba phin long ruh ki briew kiba sbun mynsiem, phin long ki briew keiñ kiba kylluid mynsiem, ïa kaba phin lah ban ïarap ïano ïano ha kane ka sngi, lane lada phi don ha ka capacity, ha ka bor ban ïarap, ïarap. Ba kane ka sngi ka dei ka sngi kaba U Trai u la buh, to ai ba phin kmen. Bad ym tang ba phi phin kmen, ai ba kiwei de kin kmen lyngba ka jingshakri ka jong phi. Ai ba kiwei de kin kmen lyngba kata ka jingim ka jong phi. Ai ba kane ka jingim jong kane ka sngi kan long ka sngi jong ka jingkyrkhu. Ym tang ba phin ïoh mad ka jingphylla, ma phi ruh phin long keiñ ka jingphylla na bynta kiwei. Te U Jisu u ong, nga long ma nga ka jingshai, te long ma phi ruh ka jingshai. Te dei hangta kumba U Jisu u long uba kyrkhu, te ai ba ngi ruh ngin long ki nongkyrkhu ïano re ïano re ha kane ka sngi. Ba nga ngeit, phi leh ïa kata em, ka jingkmen ka wan. Phi leh ïa kata, ka jingsuk ka wan. Namar ba ka Baibl ka kren ïa kata mo, ka ong beit, ka kham bha kaba ai te ban ïa kaba shim. It is more blessed to give than to receive. Ka kham long kordor ne ka kham long ba la kyrkhu ïa kaba ai ban ïa kaba pdiang. Ba nga ngeit haba phi ai ïa ka jingim ka jong phi ïa kane ka sngi sha U Trai, kata hi ka la dei ka jingkyrkhu kaba khraw eh haduh katta katta. Haba phi ai, leng phi ïoh diang jingkyrkhu. Daw ai kane ka sngi ha U Trai, ai ka jingim ka jong phi ha U Trai, ai ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi ha U Trai, ai lut ïa kiei kiei baroh ha U Trai ba ngi i. Shisien phi ai ha U Trai phin ym duh nong eh ruh em, phin long bless, phin long ba la kyrkhu. Bad phi ai ïa ka jingim ka jong phi mo ban shakri ïa ki briew ne phi ai ka gospel, phi ai ïa kata em. Ai nguh ïa U Trai ba shisha phin long ba la kyrkhu ha kane ka sngi. Wat nym khapnap ban ai ka gospel, wat nym khapnap ban ai ka ktien ka jong U Blei. Im ka jingim kaba ïadei dur bad ka gospel, im ka jingim kaba ïadei dur bad ka ktien ka jong U Blei. Ba nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi, U Trai un nang pynsleh ïa phi, un nang pyndap ïa phi da ka bor bad U Mynsiem Bakhuid. Ba nga ngeit ba U Trai hi un nang kyrshan ïa phi da ka kti kamon ka hok ka jong u, ïa kaba phi nang lah ban shakri ïa u kane ka sngi. Te ha kane ka por nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi, ba nga ngeit ba U Trai un kyrkhu ïa phi. Nga ngeit U Trai un pynshlur ïa phi, ngin ïa duwai. Trai, ha kane ka por nga duwai na bynta ki khun jong me. Men da kyrkhu ïa ki ko Trai, men da pynshlur ïa ki, men nang ai bor ïa ki kane ka sngi. Ba long ka sngi jong ka jingkyrkhu, kane ka sngi kan long ka sngi jong ka jingmyntoi, kane ka sngi kan long kaba kmen ko Trai, kaba me ïaid. Ba kine ki khun ki jong me, ba ki khun ki ïaid bad me ko Trai. Ka lynti jong phi ka long kaba kylluid ïa kane ka sngi. Ka lynti ka jong phi kan long keiñ kaba la dap da u mynsiem, kaba dap da ka jingkmen bad da ka jingkyrkhu. Namar phi ïaid bad U Trai. Ka mynsiem jong phi kan long kaba kylluid, ym kaba khim ne kaba shah teh shah khum. Ka long kaba laitluid. Ba nga da cancel ki jingpang jingshitom, ki bor jingdum jingleh, baroh kiba teh kiba khum ïa ka jingim ka jong phi, nga da duwai, nga da kyrkhu ba U Trai un leh ki kam, ba u kyrkhu ïa ki khun jong phi, u kyrkhu ïa ka ïing ka sem ka jong phi, ka trei ka ktah ka ïoh ka kot jong phi, na dong sha dong ka koit ka khiah. Trai, nga kyrkhu, nga duwai, nga kyrkhu ha ka kyrteng U Jisu. Amen bad amen. Trai un nang kyrkhu ïa phi. Te lada phi don ïa ka jingdonkam, phi sngew donkam shuh shuh ïa ka jingduwai ne ka jingsyllok na ka ktien ka jong U Blei, phi lah ban wan sha kane ka center ka jong ngi, ngi don hangne ha Upper Nongthymmai Nongkhriam. Ngi don hangne naduh ka sngi ba ar haduh ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew. Ba ngi don ruh ki jingshakri, lada phi wan ha ka sngi U Trai ngi don ha ka por 5 baje janmiet hangne ha Nongthymmai. Nangta lada phi wan ruh ha ka sngi Balang ruh ngi don ïa ka jingshakri. Lada phi dei ki samla phi lah ban wan ruh, ngi don ïa ka jingshakri jong ki samla ha ka sngi Saitjaiñ ha ka por 5 baje. Te lada phi don ki khun ki jong phi, phi kwah ba ki khun ruh kin ïohsngew ka ktien ka jong U Blei, ka jinghikai na ka ktien jong U Blei, phi lah wan ïalam ïa ki khun ki jong phi ruh ha ka Kids Praise ha ka sngi Saitjaiñ ha ka por 2 baje mynsngi. Ba lehse ha kane ka por ruh don na pdeng jong phi, phi dei ki nongduwai lane phi kwah ban ïa join lang ban ïa duwai, phi lah ban wan ruh, ngi don ki jingïaseng duwai ha ka por 8 baje mynstep haduh 10 baje ha ka sngi Saitjaiñ. Phi lah ban wan. Ngi don ban ïa duwai lang, shibun ki mat kiba ngi ju buh ban ïa duwai. Ngi ïoh ban ïa duwai lang, ba ngin ïoh ban ïa sait ban ïa duwai na ka bynta ki mat kiba pher kiba pher. Ba nga da ngeit ba U Trai un nang kyrkhu ïa phi. Shu ïeit shisha ba ïoh ïakren ïa phi ha kane ka sngi. U Trai un nang kyrkhu, nang pynshlur ïa phi, nang ai bor ïa phi. Te ngin sa ïashem pat lashai ka sngi. Khublei shibun, U Trai un nang ta ka burom jong u. Amen. Amen.